Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Baby, we don't need no reason why. Let's go! Come on, come on, come over. Try to make some noise. Baby, we don't need no reason why. Yeah. Come on, come on, come over. Woo! Kum shi bynta ban bud ryntih ïa ki kyndon jong ka aiñ Prevention of Cruelty to Animals Act 1960, u Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District u la pyntip paidbah sha baroh ki nongshong shnong hapoh Eastern West Khasi Hills District ba la khang pyrshah ïa kano kano ka rukom lehbeiñ bad ban beiñ ïa ki mrad kum ka jingpynïadur masi ha ki feed ne ha kino kino ki jaka pynbyrngia paidbah bad kiwei kiwei ki rukom lehbeiñ ne ban beiñ ïa ki mrad.